To ha kane ka por nga wan biang sha phi ïa ka ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga da ngeit skhem ba kane kaba ngan kren kan ym long tang kaba nga shu pyndep rukom, hynrei ka dei ka jingpynkhreh kaba nga da kwah ïa kaba ngan kren ha kata ka rukom kaba ïadei bad ka rukom jong ngi ki Khasi Jaiñtia. Ka rukom ïadei bad ka ïing ka sem, ha ka rukom pynïaid ha ïing ka sem. Teng teng ka don ka por kaba ngi hap ïa ka ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei kum ki bangeit. Namar ka rukom ka don ka jingïapher khyndiat ruh bad ka ktien ka jong U Blei. Bad nga la pyni ïa phi naduh ba sdang ba wat hapdeng jong ki Jiw ruh ka don ka jingwit ha kaba kin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei namar ki don ki jinghiar pateng kiba bun rukom. Te wat U Jisu ruh u la maham ïa kata ïa ki Pharisi ha katu ka por. Te nga ruh haba nga pyni ïa kane, kane ka por na ka bynta jong phi, haba nga kren, nga kwah ba ngan ong biang sa shisien, nga kham kren kham bun ha ka jingïadei ïa ka kamram lane ka bynta jong u bangeit ha ka longïing longsem, namar lada ngi biang na la ka jong ka ïing, ngin biang beit shabar. Lada ngim biang na ïing, ngin ym biang shabar. Kane ka dei ka ktien kaba nga ïohi ha kine ki sngi ba ki briew ki khlem shim khia. Ba dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan da hikai bniah ïa phi wat la ka long kaei kaei kaba lehse phi sngewthuh, hynrei lehse phim kynmaw, bad ngan pyni biang ïa phi bad ki don kiei kiei kiba ngi donkam kum ki bangeit ba ngi dei ban tip ïa la ka jong ka bynta bad la ki kamram, ïa ki duty jong ngi kiba ngi dei ban leh. Phi i, kane ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka sngi. Nga la kren ha kine ki mynshisngi, nga la kren ha ka jingïadei bad katu ka rukom pynïaid ïa ka liang ka pisa tyngka bad ka jingshakri ïa U Blei. Hadien ba nga la dep kren ïa katu, mynta ka sngi ngan wanrah biang khyndiat ïa kane. Ba kata ka dei ngan kren ha kane ka point pat mynta ka sngi kaba ïadei bad ka kamram lane ka bynta ka jong u bangeit, ka rukom im. Oh, ngan pyni ïa phi. Tang ngin peit khyndiat ïa kane, bad ngam ong eh khyndiat, hynrei ngan kren kat kaba U Blei u ïalam ïa nga. Phi i, kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ka rukom im jong ngi kum ki bangeit. Namar ngi don ka bynta, ngi don ka duty, ka kamram, ngi dei ban long ka jingshai la ka jong ka ïing. Phi i, da phi pule na ka Baibl phi ïohi ba ka Baibl ka hikai bun bha ha ka jingïadei bad ka rukom im jong ngi ki bangeit ha la ka jong ka ïing ka sem. Balei nga kren ïa kane? Namar kam myntoi phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kam myntoi satia phin slok phin sneng ïa ki briew kiba ïeng ba sem. Lada ka jingim jong phi kam long ka nuksa ïa. Lada ka jingim jong phi kam kren ïa kiba ïeng ba sem, wat leit, wat ong balei kim ngeit ïa phi. Don kiba ngeit, kiba nga ïohi, kiba ïakhun, kiba ka ïing baroh kawei kam treh pdiang ïa ki. Ki shem jingeh, ki kyntait, ynda ki khot duwai kim treh, ynda ki khot ban ïaleit shiseng kim treh, ynda ki, kaei kaba ki ong kim treh ban kohnguh, kim pynpaw ba ki burom. Teng teng ngi shait kynnoh beit ïa kito kiba ha ïing ba sem, wat lada ngi la shakri ïa U Blei. Ka daw ka dei balei? Kito kiba ha ïing ba sem ki khlem ïohi ïa phi, kumba phi ong nga la kylla kaba mut, kumba phi ong nga la shakri ïa U Blei, kumba phi ong nga la ngeit ïa U Blei, kumba phi ong ba nga kit ka kam U Blei. Hynrei ha ïing phi khlem leh ïa ka ban leh pynlong ïa lade ka jingkyrkhu. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba donkam kaba nga hikai ïa phi. Ba lada phim long ka nuksa na la ka jong ka ïing, ngan ong biang sa shisien, phin ym long ka nuksa kaba im shabar. Kan don jingpynrem ïa phi lada phi shakri ïa U Blei haba ka ïing jong phi kam treh ban kohnguh ïa kaei kaba phi ong, lane kam treh ban shakri ïa U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni biang ïa phi mynta ka sngi, kumno kum ki bangeit ngi don ka jingkitkhlieh ha la ka jong ka ïing ka sem. Bad kaba ngan kren mynta ka sngi ka dei ka rukom im ha la ka jong ka ïing ka sem. Haba nga pyni ïa ka rukom im, lehse phi lah phin ong nga tip ïa ka rukom im, hynrei to ngin ïa peit ha kane ka por. Kaei ka rukom im ha la ka jong ka ïing ka sem? Phi, kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan pyni ha kane ka jinghikai. Wat la nga la kren bun bha ka rukom pynïaid pisa, ka shong ka sah, ka rukom ai pateng, shongkha shongman, nga la kren bun ïa kane. Hynrei kaei ka kamram, ka rukom im jong ngi kum ki bangeit ha la ka jong ka ïing ka sem? Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan kren ka dei ha ka ktien ka thylliej ka jong ngi. Phi, ka ktien ka thylliej jong ngi ha la ïing la sem ka dei kaba ngi hap ban don ka jinglah ban synshar. Namar lada ngi bakla na kane, phin lap ba kan mih ka jing wit kaba khraw ïa phi, ba phin ym long jingkyrkhu. Namar ka ïing ka sem ka don beit ka jingeh, ka ïing ka sem ka don beit ka jingïapher jingmut. Ha ïing ka sem ka don beit ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka don beit ka jingeh. Kan da biang katno katno ruh ka don beit ka jingduna ka ïing. Te lada kum ki bangeit ngim sngewthuh ïa kane, ba ngin phikir bha ïa ka ktien ka thylliej jong ngi, lane ngin sumar ban da pyrkhat kaei kaba ngi dei ban kren, kumno ba ngim dei ban kren, ha kano ka por ba ngin kren, bad ha kano ka por ba ngin sngap jar. Ka dei kaba donkam kata. Namar nga ïohi na ka Baibl la thoh bun palat ïa kane ka rukom kren, ngin la thoh bun palat ha ka Baibl. Ha ka jingshem jong nga ba nga pule Baibl nga ïohi imat ïa kane la thoh bun shisha ha ka Baibl. Khamtam lei lei ha u Jisu, ha ki shithi, hangne hapoh ka kitab Proverb, ha ka kitab Ecclesiastes, kham bun sien hi la kren bun palat ïa kane, kat haduh ba ynda haba nga thoh ïa ki dkhot Baibl ba nga wad ïa kane ka rukom kren jong ngi, nga lap ba ka Baibl ka hikai bun palat ïa kane. Namar balei? Ka ktien jong ngi ka pyni ïa ka jinglong jong ngi, ka ktien jong ngi ka pyni ïa ka dohnud jong ngi. Te ha la ïing la sem phi donkam ban phikir bha. To ngan pule phi kawei ka dkhot na ka Baibl kaba u Apostol Paul u thoh ha ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 4. Sngap ngan pule na ka dkhot kaba 5, kaba 6. Sngap u ong kine ki ktien. To ïaid ha ka jingstad sha kita kiba long shabar da kaba siewspah ïa ka por. Phi, kane ruh ka dei kaba u kren hangne. Ïaid da ka jingstad ïa kiba long shabar. Kiei kita kiba long shabar? Kaba mut ki briew kiba phi ïadon ka jingïadei, hynrei kiba dang long shabar na ka jingngeit. Ngi hap don ka jingstad ban siewspah ïa ka por, mut ban ym shu pynneh kynnoh ïa ka por. Hynrei kaei kaba u ong ka dkhot ba 6? Kumno ngin ïaid da ka jingstad? U ong ba ka jingkren jong phi ha la ka sngi kan long da kaba jali ja um, ba la pynthiang da ka mluh, ba phin ïoh tip kumno phi dei ban ïa pynphai ktien ha uwei pa uwei baroh. Phi, kane ka dei ka ktien kaba ngan da pynshai phi. U ong ai ba ka jingkren jong phi man la ka sngi, man la ka sngi, ym dei tang shi sngi Sunday, ym dei tang sngi U Blei ba ngi ong ma ngi. Hynrei man la ka sngi ka dei ban long kaba jali ja um. Kane ka ktien jali ja um phi, ka jingshisha kam da dei eh ban da ong haduh katne. Hynrei haba ong jali ja um, ha ka jingsngewthuh jong nga, ka mut ai ba ka ktien jong ngi kan ym long kaba ngi kren thurmur, kren kat shaba lap. Ban ym kren ka ktien kaba khor palat ruh ha la ïing la sem kum ki bangeit. Ba ngin don ka ktien kaba wanrah ïa ka jingkhiah, ka jingshisha. U ong ba la pynthiang da ka mluh, ka mut kaba don ka taste hapoh jong ka, ka don ka jingmad haba phi kren. Bad ba phin nang kumno ban ïa pynphai ktien mo ha ïing ha sem. Namar ka Baibl ka kren shai. Phi, ngan pule phi khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Proverb. Te ngin ïa peit kham bun na ka kitab Proverb khyndiat ha ka lor jong kane ka, ha kane kaba nga kren ma nga ba ngi dei ban sumar ïa ka ktien ka jong ngi ha kaba ngi im ha la ka jong ka ïing kum ki bangeit. Te ngin ïa pule khyndiat na kane ka kitab Proverb. Ka lynnong ngan pule noh na ei. Te ngin ïa pule na ka lynnong kaba 15. Mo, na ka dkhot kaba nyngkong, u ong kumno, u ong: Ka jingphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar, hynrei ka ktien kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. Phi, dei da ka ktien ngi wanrah ïa ka jingpynkhiah ïa ka jingïadei ïing sem. Bad dei da ka ktien ruh ngi pynmeh ding ïa ka jingïakajia ka ïing sem. Phi, ngan shu ong beit kumne. Ka jingïakajia maja lane kata ka jingïania ïamai ha ka ïing ka sem, ka dei ka, ngan ong kumne, ka dei ka jingïalehkai ka jong ki mynsiem bymman ha kawei pa kawei ka longïing longsem. Namar ynda haba ka mih ka jingïakajia, ynda ka mih ka ïania ka ïamai ha ka ïing ka sem, dei hangta phin ïohi ba ka jingdon ryngkat ka jong u Mynsiem Bakhuid ka kynriah, bad ka mynsiem bymman ka ïoh ïa ka ban pynkulmar katu ka ïing. Bad katu ka ïing kan ym suk lano lano ruh. Na kata ka daw nga da shim khia bha ba nga kren ïa kane. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, ai ba phin ïaleh katba lah kum ki bangeit, ba haba phi kren, haba mih kano kano ka jingbymsngewthuh jingmut, ïoh ïa kane ka dkhot, ka lynnong kaba 15 kitab Proverb, ka dkhot kaba nyngkong, kaba u Solomon u briew ba stad da ka jingstad kaba kynja Blei, u ong ka jingpynphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar, hynrei ka ktien kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. Phi i, phin da pule ka dkhot kaba 2 ka ong, u thylliej jong u bastad u kren beit ïa ka jingtip, hynrei ka shyntur jong kiba bieit ka theh noh ïa ka jingbieit. Phin da pule ka dkhot kaba 4 u ong kumno, u ong u thylliej uba khiah u long dieng ka jingim, hynrei ka jingmutlop ha u ka long kaba pynjot mynsiem. Lada phi don u thylliej u bastad, kaba mut phi don ka jingstad na U Blei haba phi kren. U long ka jing, u long u dieng, u long u, mo, ka Baibl ka ong thylliej uba khiah u long u dieng jong ka jingim. Hynrei ka jingmutlop ha u, ka mut ka jingkren bakla ha u, ka jingkren kulmar ha u, ngan buh kumta. Ka ktien mutlop ka dei ka ktien kaba kham eh, ka ktien Khasi. Mutlop ka mut dei u briew uba kuban, uba phim lah phin sngewthuh ïa ka jinglong jong u, uba sait lah, u bym kohnguh, uba ïaleh pyrshah. Ka ktien mutlop ka kynthup shibun. Ka ong hynrei ka jingmutlop ha u thylliej ka pynjot ïa ka mynsiem, ba ka da long kumta shisha. Kat haduh ba u Solomon u thoh ïa kane, nga shait pule barabor ïa kine kiei kiei na ka Baibl. Ba u Solomon haba u thoh ïa kane u ong, u ong ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong u ong, lah kaba shi kyntien ka jah suda haba bat ka jingsuk, ban ïa ka ïing kaba dap da ka jingkhawai lem bad ka jingïaleh. Phi i, ka dang lah ka ïing kaba don ka jingduk ban ïa ka ïing kaba riewspah, hynrei kaba don tang ka thma hangta. Ba don tang ka ïania ka ïamai, phin ïohi don ki briew kiba ka jingriewspah ka la palat, ka jingïabiang na dong sha dong, nang stad, nang biang na dong sha dong, don kyrdan ban burom, hynrei ynda phi rung hapoh ka long ka dujok namar ka jingïakren, ka jingïamai, ka jingïania ha katu ka ïing ka dei ka bym lah shuh ban sngewthuh. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, phi hap ban da pyrkhat bha kumno phi kren. Namar ka jingkren phi ka dei kaba ngi hap ban phikir bha. Sha ngan shu ong kawei ka ktien ïa phi. Kum ki bangeit, kum ki briew kiba la shem ïa ka jingpynim, kum ki bangeit kiba la shakri ïa U Blei, lada phi lah ban synshar ïa la u jong u thylliej, phi dei u briew ba khraw, ong ka Baibl. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngan ong sa kawei ka ktien ïa phi. Wat ju mlien ban pynmih ïa ka jingïania ïamai ha la ka jong ka ïing. Namar ka jingïania ïamai ka dei ka jinglong kaba poh, ngan ong beit ïa phi. Phi i, ka dei ka jinglong kaba poh. Namar ka jingïania ka jingïamai, mo, ka dei ka jinglong kaba ki riew madan riew paidbah. Ngam ju sngewtynnat ban ïohi ïa ki briew jong U Blei ba ki ïania ki ïamai. Ïania ha komiti, hala kumto ki ktien ki bym dei shuh, hooid teng teng ka donkam ban kren ki ktien kiba kham heh khyndiat lehse kham eh, haba ïohi ïa kaei kaei ka bym dei, dei ban pynbeit, dei ban kren ïa kata, ngam ong ka ïania ïamai, hynrei don ki briew kiba shu lap miet tang ka ïania man la ka sngi. Kata ka dei ka jinglong ka bym sngewtynnat. Phi i, da phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei phi, um sngewtynnat ïa ngi ba ngin ïania, ba ngin ïamai, ba ngin ïa, mo, ba ngin ïa poi kata ka jingïakren ka duh ban da ïa. Mo, namar ka Baibl ka ong ha ka shithi sha u Jakob, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 26 u ong, lada uno uno ruh hapdeng jong phi u mut ba u long uba riewblei haba um synshar la u thylliej, hynrei da shukor noh ïa la ka dohnud, kata ka jinglong riewblei une u briew ka long kaba thala thaleng. Haduh katta te ka ktien ka jong U Blei ka ong, u ong ka jinglong riewblei kaba sngur, kaba ym bit tngit ha khmat U Blei bad U Kpa ka long kane, ban ïaid khmih ki riew khunswet, ki riew kynthei, ka jingshitom jong ki ban wan ri. Phi, haba u kren ïa kane, mut ba phi leit peit ïa kiba duk kiba jynjar, ka mut phim leit rah ïa kaei kaei kaba long ka jingmut, hynrei phi leit rah ïa ka jingkyrkhu. Bad lada u briew um lah ban synshar ïa la u thylliej, ka jinglong riewblei jong u ka dei kaba thala. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan shu pyni kham bun ïa kane khyndiat, namar nga ïohi ïa kane dei kaba sniew palat. Leit rung ha ïing ki briew, ïa syllok ïa ki briew, ki don ki briew kiba ong ïa nga, ani, phin da ïohsngew u lok u kren ïa ka lok, nangta phin da ïohsngew ki khun ki kren ki kmie ki kpa. Haduh ba phim lah sngewthuh, tip kine ki briew ki la aiti ne tip kim pat aiti, namar ki ktien ba ki ïakren ka mih ka kynpha ka kynme, ka mih ka ktien kaba sniew na ka shyntur ka jong ki. Bad nga ngam ju sngewtynnat ba ngan ïohsngew ba ki kpa ki kmie kin kynpha palat ïa la ki khun, ngam ju kham sngewtynnat. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba phin nang ïa ka ktien ka thylliej, namar na ka ktien jong phi la thew ïa phi. Na ka rukom kren jong phi la tip ïa ka jinglong jong phi, kata phim lah buhrieh. Phi, nga kren ïa phi ki khun ki kti ha kane ka por. Da phi don ki kmie ki kpa bad phi don kiba la kham tymmen, lehse kmie rat kpa rat, lane kino kino kiba phi ïa don ha ïing, da haba phi dang khynnah, phi dang dei ka por ba phin burom ïa ki. Phi wat ju kren ki ktien kaba khor ïa ki kmie ki kpa, namar ka rukom im jong ki bangeit ha ïing sem ka dei kaba donkam ba ngin peit bha. Ki kmie ki kpa kin ym pdiang ïa phi, phi ong nga leit shiseng, nga leit shiseng, katba ha ïing ka kum ka wait. U Blei um kwah ïa kata, bad ka ktien U Blei ruh kam shong hangta. Phi tip ne em, lada phi kren lei lei ka ktien tim, ktien sniew ïa la ki kmie ki kpa. Ngan da pule phi na ka Baibl, phi pule la lyndet ïa kane. Proverb 20:20, ka suk ba phin kynmaw. Kynmaw ïa kane ka ktien, Proverb 20:20, ka mut ka lynnong ba 20, dkhot ba 20, ong kumno: Jar uba tim ïa la u kpa lane ka kmie, ïa ka sharak jong u yn pynlip ha kaba jingdum kaba ïong ngaiñ, ha ka jingbaïong ngaiñ. Phi tip, jar uba tim ïa u kpa lane ka kmie, ïa ka sharak jong u yn pynlip ha ka jingbaïong ngaiñ. Nga la ju ïohsngew, nga la ju ïohi ruh ba ki khun ki tim ïa ki kmie ki kpa. Bad ki nud ban kren ka ktien kaba eh haduh katta katta. Kim shym tip ba kato ka jingkren jong ki kan dung ïa ki hi. Ba ha kawei ka sngi phin ym long briew ha ka jingim. Wat ju mut ba phin long briew lada ka ktien jong phi phi kren tim ïa ki kmie ki kpa. Ka Baibl ka ong ïa ka sharak jong phi yn pynlip ha kaba dum baïong ngaiñ. Kane ka ktien phi ka dei kaba don jingmut shibun. Ka mut kaei kaei kaba phi leh nyngkong, phi dang don ha ka bor, phi dang biang, phi dang sngew kumba phi biang, sngew kumba biang, kan sa poi ka por yn pynlip ïa ka sharak jong phi. Bad haba kan lip ka sharak, phin shu tare ruma bad phin poi ka jaka kaba eh kaba kut. Lada ka ktien jong phi ka dei kaba phi tim ïa ki kmie ki kpa. Naduh mynta ka sngi nga kwah ba kum ki bangeit ngi don ka jingkitkhlieh. Bad ngi dei ka ban tip ïa la ka jong ka bynta haba ngi don ha la ka ïing. Ba ngi dei ïa ka ban pynpaw ïa ka jinglong jingim, ka jinglong mynsiem ha ka ktien ka thylliej ka jong ngi. Kaba ar ngan pyni ïa phi, ka akor ka burom. Phi, ka akor ka burom. Kane ka akor ka burom ka donkam ha ka jinglong mynsiem. Wat leit klet ïa kata, ka akor ka burom ka donkam. Nga ïohi kane ha kiba leit jingïaseng ka duna palat kane. Nga ïohi pynban ha kito kiba don ha kine ki niam rim, kiba don ha ki niam tre, kiba don ha ki niam Khasi, ki dang nang pynban kumno ban im ka akor ka burom. Kiba long Khristan nga ïohi pynban ki la kham laitluid ïa ka ban leh ïa kiei kiei, la ïa bud tynneng ïa ki phareng, la ïa bud tynneng ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Bad ngi khlem don shuh ka akor ka burom. Ka akor ka burom ha ka riam ka beit. Teng teng la riam shaba palat kat haduh ba ym nud peit shuh ruh, kata ruh ka dei kaba bakla ha la ka jong ka ïing ka sem, shabar sha lynti syngkien. Kum ki bangeit ngi hap ban tip ïa la ka jong ka kamram ba ngi dei ka ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Ba ka jingim ka jong ngi ka dei ban long ka jingim kaba don jingïadei bad ka rukom riam rukom beit jong ngi. Kawei kaba nga kren ka akor ka burom ka dei ba phi dei ban sngewthuh ba ka akor ka burom ka donkam palat ha ka jingïadei ka jong ngi bad kiei kiei kiba bun. Phi, ha ka akor ka burom nga kren ïa kane. Nga shait ïohi ba ki don ki briew kiba ki khlem don akor. Ngan kren beit ïa kane, kane ka por. Ba nga ïohi ïa kane kawei. Don kawei ka ïing ba ngi ïa leit lang, ngi ïa don lang. Nga shu ai nuksa ïa phi. Ngi ïa don lang bad ki briew kiba la kham rangbah. Ba ki don ki khynnah samla kiba la shakri U Trai, kiba da itynnad shisha, kiba da riewblei. Ki wan ïa ka ban ïasyllok ha kata ka ïing, ki ïa khleh lang ki khynnah samla shynrang, ki khynnah samla kynthei. Bad hadien ba ki la shong hapoh ka shuki, bad ki sdang ïa ka ban ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïa shong marpyrshah. Nga ïa shong lang bad ki rangbah briew hajan. Ynda la dep ngi ïa mih shabar. Nga kylli kai na uwei na ki rangbah kiba ïa shong marsyndait bad nga, nga ong, phi sngew kumno ïa katu ka jingïasyllok mynta jong kitu ki khynnah samla, phi sngewtynnad ne em? U ong, nga khlem treh sngap ruh. U ong, namar ka riam jong ki, ka riam jong kitu ki khynnah kynthei ka dei ka bym ïadei bad ka jingbat jong ki ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw phim lah ban ong em ba ngi la shai, nangta da ngin riam bad nga, phi hap ban pyrkhat ba phi dei ban pyrkhat lem ïa ka jingtlot jong kiwei bad ïa ka jingtiplem jong kiwei, ba phin ym long ka jingwit, hynrei phin long ka jingkyrkhu. Ka akor ka burom ha ka ktien ka thylliej, ka akor ka burom ha ka riam ka beit, ka akor ka burom ha ka bam ka dih ruh. Ba shu bam kulmar, nga ïohi don ki briew ba shu bam kulmar. Leit ha ïing ki briew ba bam kulmar, shu bam kaba ïoh, shu bam palat. Kat haduh ba kito ki trai ïing kiba peit ïa phi kim i dei shuh kum kiba shakri ïa U Blei. Shu bam pih, mo, ka jingbam pih. Ki ong ha ka ktien phareng kata ka gluttony. Ka dei ka pop, ka Baibl ka kren ba ka jingrhah, ka jingbam palat, ka jingbam pih. Ka dei ka jingrhah, wat shu bam kulmar. Namar kaba bam kulmar ka pyni ka jingkhlem akor. Nga kwah ba phin nang ïa ka akor ka burom, phi leit ïing sem jong ki briew. Ka rukom shong jong phi, ka rukom kren jong phi. Namar balei nga kren ïa kane? Namar ngim dei ban long ka jingwit, ngi dei ban jop mynsiem, ngi dei ban long ka jingshai ïa U Jisu Khrist, ngim dei ban long ka jingkadum lane ka jingwit ban ka jingbudnam ïa ka hima ka jong U Blei. Haba nga kren ïa kane, lehse phi lah phin ong ba nga long particular, hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, kane kaba nga kren ka dei kaba nga shem. Ba haba nga peit kumto ïa ki briew ba ki rung, ba ki ïaid, ba ki don ha ki ïing ki sem, kumno ba ki khang ïa ka jingkhang, ba ki khyrdep tyngeh tyngeh haba ki rangbah ki don, teng teng haba ki ïaid kim da tip kumno ïa kaban pan map, ban dem na khmat jong ki, teng teng ïa shong ba khynnah u kren kum u rangbah, khmat jong u rangbah, teng teng da ba ki rangbah ki pyni ka jingbakla, phi pyneh. Bad teng teng phim treh ban pdiang ïa ka jingpynbeit. Phim don akor, phim don burom. Bad haba phim don akor, phim don burom, phi duh syndon artat ïa ki briew. Namar balei? Ym dei ba phi nang ban kren ba ki briew ki pdiang, ka dei ka akor ka burom ba ki briew ki sngewtynnat ïa ka jingim jong phi. Na kata ka daw nga kren kham eh ïa kane, ba phi dei phin tip kino kiba la kham long senior, kino kiba kham halor, kino kiba kham, kiba phi dei ïa kaba phin burom, ba phi dei kaban sngewthuh ïa kata. Namar balei? Ka donkam kata, ka donkam. Wat lada ki bapli kim don jinglah, wat lada ki bapli kim don satia ka jingnang kum ma phi, hynrei phi hap ban burom namar ka jinglong rangbah, ka jinglong nongïalam, ka jinglong kaba ha khmat ki la dep don, ki la ïaid shuwa ïa phi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka akor ka burom ka dei kaba don. Akor ka burom ha la ïing la sem. Peit ba phi dei phin don akor ha la ïing la sem. Wat lada phi ïohi ka jingbakla, nang ban don ka rukom im kaba ki briew ha ïing kin ïohi ba phi dei shisha ki briew kiba shakri ïa U Blei. Don ka akor ka burom ha ki liang baroh. Nga ju ïohi ki briew, khamtam kine kiba ïaleit jingïaseng, nga ïohi ka akor ka burom ka duh noh. Nga ïohi ka la palat kane bad ka duh noh ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingshakri Blei. Te ha kane ka por ngan pyni sa kawei de. Ka phi ka rukom, kane kaba nga kren ïa ka rukom im ha la ka jong ka ïing ka sem, lehse tang kane hi ngan kren ha kane ka sngi. Namar balei? Nga da kwah ba ngan da kren bha ïa kane. Kumno phi leh, kumno phi ïeng ha kano ka rukom, phi mo, phi ïaid, phi ïeng ha ïing sem lane habar lynti syngkien. Nga ïohi ba ka akor ka burom ka donkam. Teng teng phi ñiah ïa ka bike ne phi ñiah ïa ka kali ha surok ruh, phi dei phin don akor, phi dei phin don burom. Wat shu hon kulmar, wat shu race kulmar ka kali, wat shu pynher, wat shu overtake kulmar, shu her speed kum ki briew kiba la shakri ïa U Blei. Wat leh kumto. Phi dei ki briew kiba ki briew ki peit ïa phi ha ki liang baroh. Teng teng phi kren kulmar bad phi bitar bad phi kynroi ïa ki briew ha surok lynti syngkien, kata ruh ka phi thad ïa la ka jong ka jingshakri Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin don ka akor ka burom ha ka jinglong jingim baroh kawei. Namar lada phi don akor, phi don burom, ka kren ïa ka jinglong jingim kaba riewblei, kaba don ïa ki soh jong U Mynsiem Bakhuid. To ngan pyni sa kawei de. Kawei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ka dei, mo, nga shait sngewtynnat ïa kane. Balei nga ong nga sngewtynnat ïa kane? Namar nga shait kwah ba ki briew ki dei ban tip ïa kane. Phi i, haba phi im kum kiba ngeit ha la ka jong ka ïing ka sem, phi hap ban sngewthuh ruh ba phim dei ban kwah ne ban korbar eh lane lorni ïa ka kam jong kiwei pat. Khamtam ïa ki marjan marpa, khamtam ïa kiwei pat. Lait noh ba ki briew ki wad ïa ka jingim jong phi. Lehse ki phi don ha ka jaka kaba ki briew ki donkam palat ïa ka jingim ka jong phi, bad ki khot ban wad ïa ka jingïarap jong phi lane ki share ïa ka jingeh ka jong ki, kata ka lah ban long. Hynrei wat ju kwah ban lorni bad ban korbar ïa ka kam kiwei. Nga ïohi kane ka dei kaba sniew palat. Nga ju ïohi ki briew ba ki ïaid ki ïeng kumto, teng teng ki khynnah samla ki ïaid shaneng sharum. Phi ïohi ki nangta de phi phone sha ïing jong ki bahaïing hasem, nangta phi ong, nga ïohi kito ba ki ïaid shaneng sharum. Te ki bapli ki ïaid shano, ki ïaleit shano khlem tip. Phi shu leit pynsniew ma phi ka ïing ki briew da kaba phi korbar ïa ki ba ki ïaleit shata, ba ki shong kumta, ba ki, nga kwah ngan ong ïa phi, kaba ha ba phi duwai ban ïa kaba phi korbar ïa ka ïing ki briew. Teng teng ngi kyrpad ki briew ba ki leh kumta, ba ki long kumta, teng teng ngi lorni ka kam kiwei. Kane ruh ka dei ka bym itynnad ha ka jinglong jong ki briew kiba shakri ïa U Blei. Kynmaw nga kren ïa phi ki briew ba shakri ïa U Blei. Wat la phi ïohi ïa kaba sniew ha ka jingim jong ki, kam dei na ka shyntur jong phi lane na phi ban pyntip ïa kata, ban kyrpad ïa ka kam ki briew. Nai kyrpad ïa ka bam ka dih jong ki briew ïing sem. Nai kyrpad ïa kata ka shong ka sah jong ki ïing sem. Ki ïa tip hi ma ki ïa la ka jong ka ïing. Ma phi tip ïa la ka jong ka jingim, wat kwah ba lehse phi ruh phin ym sngewtynnad ba kiwei kin kyrpad ïa ka kam jong phi. Phin ym sngewtynnad, wat leit lorni ïa ka kam ki briew. Wat leit kwah phin tip lut ïa ka kam ka ïing ka sem jong ki briew, namar kata ka dei kaba sniew palat ha kine ki sngi. Nga ïohi ba ki briew ki la pynjot, katno ngut ki briew kiba nga ïohi ba la shu jot ha ïing sem, ka jingïadei shi lok shi khun shi kti. Tang namar ba ki briew ki phone sha kito ki ïing bad ki pynshoi bad ki pynshad bad ki leit ïa kaban ïathuh ïa kiei kiei kiba shabar, kiba jia office, kiba jia sha ka trei ka ktah, kiba jia sha ka leit ka wan. Shu leit phone, shu leit pyntip ïa kaei kaei. Kata ka dei ka jinglong kaba ngan ong beit ïa phi, ka long ka jinglong kaba poh, ngan ïathuh ïa phi. Wat ju sngewtynnad ban leit pynpait pynpra ïa ki ïing. Wat leit leh kynja mynsiem, wat leit leh don jingkitkhlieh ba phi leit rah khubor kaba sniew ïa kito ki briew sha ïing, khlem da tip ïa ka sdang ka kut, khlem da sngewthuh ïa kaei kaei. Ym da donkam, wat ju kren tim ïa ki briew ruh hapoh, ba phi kren la ka jong ka kamra. Lada phi pule ka kitab, mo, kane ka kitab Ecclesiastes ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 20 ka ong, wat tim ïa u syiem lymne i moi kiba khraw batri ha la ka kamra thiah, namar ki sim jong ka sim suiñ kin rah ïa ka kam, mut kin tip beit ki briew. Kan don beit ka jingtip jong ki bad kan sniew. Na kata ka daw ngam sngewtynnad phin kyrpad. Nga shait sngewtynnad ba U Jisu ynda u ïalam ïa ki synran ruh, u leh beit ïa kiei kiei ba u dei ban leh. Nga shait sngewtynnad ïa kane. Ynda tang ngan shu pule tang iwei i ktien ha kane ka por, namar ngan ym ïoh shibun ka por halor jong kane. Hynrei nga kwah ruh ba phin nang ïa kane, la phi lah ïa kane ruh phin long ka jingkyrkhu. Wat ju sngewtynnad ban kyrpad palat ïa ka kam kiwei. Peit, ngan shu pule kum ka nuksa ïa phi na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka dkhot ba 20. Peit hangne ka Baibl ka ong, u Petros te haba u la kyrtiang u la ïohi ïa uta u synran ïa uba U Jisu u ïeit, ba u da bud, bad uba la shaniah ruh ha ka shadem jong u, ha kata kaba bam ja miet, bad uba la kylli, Ko Trai, u long uei uban sa die noh ïa me? U Petros haba u la ïohi ïa uta u ong ha U Jisu. Saba, u ïohi ïa u Ïoannis, synran jong U Jisu. U kylli ïa U Jisu, ong, Ko Trai, une pat kumno? Phi pule ïa kane phi sngewtynnad ïa kane, nga shait sngewtynnad ïa kane. Ki synran ruh ki long ka nuksa ïa ngi ba ngi dei ban ym bud ïa kane. U Petros, kat u Petros, u synran uban sa long u apostol rangbah, u kren ïa uwei pat, u leit kwah ban tip ïa uwei pat. Bad u kylli shaphang u Ïoannis na U Jisu, u ong, Ko Trai, une pat kumno? Namar u shu dem beit ha ka shadem jong me, u shu shong hajan jong me. Nga i u kham ïeit ïa me, me ruh me kham ïeit ïa u. Une pat kumno? Une un leit noh ne un leh kumno? U kylli, u ong. Sngap ba U Jisu jubab noh. Peit, ngan pule, nga shait sngewtynnad ïa U Jisu. U Jisu u ïathuh, u ong, Lada nga mon ba un sah tad ynda nga wan, ka pher u ïa me? To bud ma me ïa nga. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin ïoh bha ha ka jingshakri Blei. Nai kwah ban tip ïa kiwei, ïaleh kumno, ïaleh kumno, Blei u kyrkhu kumno, long kumno. Ngam da kwah phin kyrpad ka kam kiwei. U Petros u kyrpad ïa u Ïoannis, u kwah tip lut. Ki don ki briew ba kwah tip lut. Wat ju kwah ban tip lut, wat ju kylli palat ïa ki briew ba phi ïa leit jingïaseng, ki wit ki briew ïa phi. Wat kylli bniah palat ïa ka trei ka ktah, ka kamai kajih, ka tulop jong phi katno, ka mop ki phi, kata ka dei kaba sniew palat. Phi bam da ei mynstep, phi bam da ei mynsngi, teng teng don ki briew kiba pynwit ïa nga, dei tang da kata ruh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi hangne U Jisu u wit ïa kane ka jinglong jong u Petros, u kylli, u ong, haba U Jisu u dang kren ïa kiei kiei ha kane ka por, ka dei kaba kynja mynsiem palat, ka dei kaba khatduh eh na ka jingïakynduh jong u bad ki synran. Bad nangne artat un sa kiew noh na u lum jong ki Olib, bad kin sa nym ïohi shuh ïa u, bad ki ktien kiba u ïakren khatduh eh ki dei kiba kordor. Bad ynda haba U Blei u la kren shibun ïa u Petros ha ka lynnong kaba 21, ka mut ha kane kajuh ka lynnong, ba u da kylli kito ki lai tylli ki jingkylli, me ïeit ïa nga, bad u Simon Petros u da ïam, bad u Jisu u kylli lai sien. Bad u da aiti ha u ïa ki jingshakri Blei, ki briew, ïa ki langbrot, bad nangta de, lada phi pule u la dep ai lypa ka jingïathuhlypa kumno u Petros u sa ïam. Bad lada phi pule kane hadien ba ki la ïakren, u la ïakren khatduh kaba shong bam, ha kata kaba bam jamiet mo. U Petros u dang lyngngai ïa kane, u dang kwah tip hi sa ïa u Ïoannis ruh. Me mut kumno, une un ïaleit lang sah bad me namar ba me ïeit palat ïa u, une u ïeit ïa me, na kata ka daw ïa une men leh kumno, men rong noh noh mynta, na me kiew ma me sha bneng, ne men pynsah ïa u hangne, ne kumno ne long. U kwah ban tip, nga sngewtynnat ba u Jisu u ong, lada nga mon ba un sah tad ynda nga wan, ka pher u ïa me. Bud ma me ïa nga, ka ktien kaba khor, ka ktien kaba kham khor ha ka jingshisha. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, sdang bha ïa kane, pyrshang ïa kane, wat nym kwah palat ban kyrpad, haba phi shakri ïa U Blei, shakri beit ïa U Blei, nai kwah ïa kiwei, nai bishni ïa kiwei, nai sngewdom ba ki U Blei u kyntiew ïa ki ne ba ki ïoh ne ba U Blei u kyrkhu ïa ki, nai sngewdom, shakri beit ïa U Blei. Namar U Blei u la khot ïa phi, phi dei ban sngewnguh ïa kata. To ngan pyni sa kawei de. Ka rukom im ka jong ngi ha la ka jong ka ïing ka sem ka dei, mo, nai kwah eh ban lorni ne kyrpad ïa ki kam kiwei. Mo, wat ha ïing sem shi ïing shi sem ruh kaba bha ka dei, nai da kwah eh kata, namar ka dei kaba donkam bha ba phin long ki briew kiba don burom. To ngan pyni sa kawei, nga don tang ar tylli bad ngan pynkut ïa kane hangne. To phi, ka rukom im ha la ka jong ka ïing ka sem, kawei kaba nga lap ka dei ba ju ailad ïa ka jingjaituh. Ka jingjaituh ka dei kaba pyni ïa ka jinglong jingim kaba sniew, ngan ong beit kumta. Ma nga ïohi ki briew kiba jaituh, kim ju long ïa ka kam U Blei. Wat ha kane ka pyrthei ruh kim ym poi shano shano. Khamtam kum kiba ngeit, phi hap ban tip ïa la ka jong ka jingkitkhlieh ba phin ym ailad ïa ka jingjaituh. Peit, ngan pule ïa phi kum ka nuksa na ka kitab Proverb, lada phi pule ka lynnong kaba 24, u Solomon u dei u briew ba sngewtynnat. Nga ruh nga shait sngewtynnat ïa ka rukom pyrkhat jong u. Balei nga ong nga sngewtynnat? Namar ngi shait ïoh jinghikai na ki briew baroh. Bad haba nga kren shaphang ka jingkane ba nga ong wat ailad ïa ka jingjaituh, ngan pule nangne na ka dkhot kaba 30 jong ka lynnong kaba 24. Peit u ong kumno. Nga la leit hajan ka lyngkha jong uba alhia, bad hajan ka brisoh waiñ jong uba suda ka jingshemphang. Ha khmih ki la mih ki dieng shah halor jong ka baroh, ïa ka khmat jong ka la tap da u synrem, bad ka kynroh maw jong ka ka la twa. Hangta nga la khmih bad nga la pyrkhat bha. Nga la ïohi bad nga la ïoh ka jinghikai. Phi, u Solomon u ong, nga peit kai ïa u briew ba nga ïashong marjan lehse. Nga ïohi ïa ka jingjaituh jong u. Nga peit sa ïa uto u briew ba duna ka jingstad ka jingshemphang. Namar ynda phi la jaituh phi, ka jingshemphang ruh ka duna. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi ruh kam long shap, kam shai. Ynda phi jaituh. Peit ka ong kumne. Ong, da nga leit peit ïa ka lyngkha jong kine ki briew kiba jaituh. Ong, nga ïohi ka mih pynban da ka dieng shah, khlem mih ka jhur hapoh lyngkha, mih pynban da ka shah. U shah ruh u mih da u synrem, uto uba kynthah, uba dait ïa ki briew. Nangta de u ong, ki kynroh maw jong ka ruh ki twa lut. Twa lut baroh khoit, namar ym ju don por te ban leit peit. La mih la ka thiah sngi. Te u ong, nga khmih bad nga la pyrkhat bad nga ïoh jinghikai. Nga kwah ba phin ïoh jinghikai nangne ruh. U ong, nga ïoh jinghikai kumno? U ong, sa khyndiat pat ka jingïohthiah, sa khyndiat kaba shoh samthiah, sa khyndiat kaba thaiñ ki kti ban ïohthiah. Kumta ka jingduk jong me kan wan kum u nongtuh, bad ka jingkyrduh jong me kum u briew ba la kieng atiar. Wat leit duh mok hangne ba u Soitan u tuh ïa ka jingkyrkhu na ka ïing ka sem ka jong phi. Kum kiba ngeit, lada ka jingjaituh ka ïoh jaka, ym dei u Soitan, ym dei U Blei uba ai ka jingduk jingkyrduh. Hynrei kynmaw, ka dei ka jingjaituh jong phi kaba wanrah ïa ka jingduk ba kan wan kum kaba kieng atiar, bad kan da wan kum u nongtuh, bad kan wan kan lute lut ïa ka ïing ka sem. Te ka daw wat ailad ïa ka jingjaituh. Ka jingjaituh ka dei ka jinglong ka jong ka mynsiem bymman kaba wan bret ha ki briew kine ki sngi. Bad nga kwah ba phin long smat long sting, ba phi dei phin long ki briew kiba long active, kiba ki briew kin peit sha phi, kin itynnad ïa phi. Sum sait, wat lehse, nga kwah phin riam, phin pynitynnad ïa lade da kaba don burom. Nangta de ai ha ïing sem kum kiba ngeit, phi dei phin pyni ïa lade ba phi don ka por ba phin khie, ba phin duwai, ka don ka por por ba phin discipline ïa lade, ba phin don ka por ba phin pule ka ktien ka jong U Blei. Wat ju jaituh ban leit sha jingïaseng, wat ju jaituh ïa ka ban leh ei ei na ka bynta ka kam jong U Trai, wat ju shong jaituh kumto ha la ka jong ka ïing. Kum kiba ngeit, wat ju ong nga la aiti bad ka jingjaituh. Phi khie 12 baje, ngan ïathuh ïa phi mynstep, phin ong ïa lade phi shakri U Trai, kata ka dei kaba bakla ha ka jingshakri Blei. Na kata ka daw nga kren ïa kane namar nga kwah ba ngan ïohi ba kane kan ïarap ïa phi kum kiba ngeit ha ka longïing longsem. Sa khatduh eh ngan pyni ïa kaba nga la kren teng khyndiat ba kane ka dei, haba phi shakri ïa U Blei ha ka ïing ka sem. Kynmaw nga kren ïa phi ki kmie ki kpa, ka ïing ka sem baroh kawei. Kaba nga kren hangne ka dei, wat shakri ïa U Blei tang marwei. Wat ju sngewtynnat ban shakri ïa U Blei tang marwei. Nga kwah katba lah ba phin pyn involve lane ba phin pyndon bynta lang, pyn-ai bynta lane ai ba phin nang ïa ka ban pynïoh bynta ïa baroh ha la ka jong ka ïing ka sem, ba phin ym shakri ïa U Blei tang marwei. Nga ïohi don briew ba la shakri ïa U Blei, ïa leit jingïaseng marwei marwei. Ym ju don mano mano ruh na ïing ba ïalam. Bad kin da ong ruh, ym don ba treh te ngan leit tang marwei. Mo? Sa ïa rwai tu ka jingrwai khlem da sngewthuh ïa ka jingmut kaba ong, ngan bud ïa U Jisu, Shalom Karbi. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. Phi, kim treh balei, phi hap ban sngewthuh balei kim treh. Wat shu rwai tu ka jingrwai ba phi sngew sarong ban ong ba kam ïatreh te ngan leit jingïaseng marwei, eh. Don ki briew ba ong, lada phim ïatreh ngan shakri marwei ngan leit jingïaseng. Ngam ong kumta. Hooid, kam dei kaba suk ba baroh khoit kin shu pdiang lut ïa phi, hynrei wat shu ong ngan shakri marwei. Namar kaba shakri marwei ka dei kaba bakla. Phi dei phin nang ban pynkhih ïa ka ïing ka sem, ngi dei ban ïaleit jingïaseng lang. Phi dei phin don por ruh, teng khat lehse phin ym lah ban leit man la ka sngi kum ma ngi, hynrei phi dei phin don ka por ruh ba phin ïaleit lang ban visit ïa ki briew. Phi dei phin don ka por ha kaba phi dei ban leit mo ïa ka ban wad ïa ki briew kiba duk, kiba jynjar, kiba don hapdeng ka jingeh, ban leit visit ïa kiba pang, ïa kiba shitom. Ba phi dei ban leit sha ka jingïaseng, leit lang, phin ïohi kata ka dei kaba pynitynnad ïa ka jingshakri Blei. Teng teng ngi shakri U Blei, ngi ïohi don ki briew shu ïaid marwei marwei. Bad nangta de phi kwah leit bneng marwei marwei. Nga kwah ngan ong ïa phi kata ka dei kaba bakla palat. Nga kwah ba phin ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ka dohnud. Ba phin ym hun, ba phin shakri ïa U Blei marwei. To ngan shu pule ïa phi na ka Baibl. Phi ïohi kane ka ïing. Kata ka dei na ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule kane ka por na ka dkhot kaba 21. Peit ka Baibl ka ong kumne. Bad uta u briew u Elkana, lem bad ka ïing jong u baroh, lem bad ka ïing jong u baroh, ki la leit kiew ïa ka ban ainguh ha U Trai ïa ka jingkñia ba shisien shisnem bad ïa ka jingkular jong u. Phi, u Elkana u dei u briew uba U Blei u la leh ka kam ba, ha kaba ka Hana ka tnga ka jong u ka dei kaba lyngkhi. Hynrei hadien ka jingduwai jong ka, U Blei u ai khun bad u ai ïa u Samuel, briew bakhraw. Bad kawei phi lap ïa u Elkana u dei u briew ba riewblei, uba lah ban ïalam ïa la ka jong ka ïing baroh ban leit kiew ban ainguh ïa U Trai ha ka jingkñia kaba shisien shisnem. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew ba shu leit jingïaseng marwei beit, leit program marwei beit. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat ju leit marwei. Namar kaba leh marwei ïa ka kam U Blei ka dei kaba bakla. Lada phi la don ki khun ki kti, phi dei ban pyn-involve lang ïa ki. Ka lok u lok ki dei ban ïakit lang ïa ka kam ka jong U Blei. Bad kum ka ïing baroh kawei, lada phi ïakit lang ïa ka kam ka jong U Blei, phi ïa shakri, ka dei kaba itynnad, kaba shngaiñ, kaba skhem, ka long ka jingai mynsiem ïa kiwei, ka pynshlur bad ka pyndon burom ruh ïa U Blei. Na kata ka daw nga da kyrpad palat ïa phi ba lada ka long kaba lah, sngap ïa kine ki jinghikai kiba nga ai ïa phi, ïa ka rukom im ka jong kiba ngeit ha la ka jong ka ïing ka sem. Ba phin phikir bha ïa ka ktien ka thylliej ka jong phi, ba phin ym shu kren kulmar kat kaba lap ba pat. Nga kwah ngan ong ïa phi, long ka nuksa ha la ka jong ka ïing ka sem. Wat ju pyrkhat ba dei ba ka jinglong jong phi ka dei lut, bad ba baroh shi ïing sem kin shu pdiang lut ïa phi, em. Wat ju don kum kata. Wat ju pyrkhat ba kaei ba phi leh ma phi baroh kin pdiang lut, em. Kam long kumta. Phi hap ban kham long ka dohnud kaba ïar, kaba lah ban pdiang lut ïa ki briew baroh. Long ka nuksa la ka ïing ka sem. Nga la kren ïa phi ïa ka akor ka burom. Kane ka dei kaba ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka la duh noh mynta. Phin peit ki briew ki dih sikret ha khmat jong ki rangbah, ki ïaid ki kren ki ktien kiba sniew, ki da kren ki ktien kiba khor, bad ym long shuh ki rangbah ban sneng ban pyni. Namar balei? Ka akor ka burom ka la duh lut na ka ri ka jaitbynriew. Nga kwah ba kum kiba ngeit ngin ym dei ban duh ïa ka akor ka burom. Bad kaba bud nangne ka dei, wat ju kwah eh ban tip bad ban lorni ban korbar ïa ka kam kiwei. Wat ju leit pynsniew ïa ka ïing ki briew da kaba phi pynbna sniew ïa kito ki briew na kato ka ïing. Ta ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Kaba bud nangta nga la kren ruh ba ngim dei ban ailad ïa ka jingjaituh. Ngim dei ban ailad ïa ka jingjaituh namar kan wan kum u nongkieng atiar. Bad kan wan ka jingduk kum uta u nongtuh. Bad nga kwah ha kane ka por ngan ong ïa phi, long ki briew kiba smat ba sting, namar dei da kata ba phi pynpaw ba phi shakri ïa U Blei. Khatduh eh halor jong kane ka nongrim kaba nga kren, ka rukom im ha la ka jong ka ïing ka sem ka dei, haba phi shakri ïa U Blei, phi dei ban pynïadon bynta lang kum ka ïing ka sem baroh kawei. Ym dei ba phin shakri ïa U Blei tang marwei. Te nga ngeit phi la ïoh jingkyrkhu da kane ka jinghikai. Ngin ïa peit pat ïa ki kamram ki jong u bangeit sha kiwei pat ki bynta ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga ngeit ngan dang ïai bteng ïa kane ka jingkren namar kane kan ïarap ïa phi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa me kein Trai, A Blei ba ïeit jong nga, namar me long U Blei uba hikai ïa ngi ha ki liang baroh jong ka jingim. Ngi ïohi na ka ktien ka jong me ba ym don kawei ruh kaba me khlem hikai ïa ngi. Hynrei don shibun ruh ki bym tip bad shibun ki bym treh ban pynreikam. Hynrei mynta ka sngi haba nga kren biang ïa kane, da ki hajar ki briew ki peit ïa kane ka jinghikai. Bad nga da ngeit kein Trai kan long ka jingmyntoi ïa ki ha ki liang baroh, A Blei. Nga ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.